Kuplay pi barok ki paralog seisin pat ki baya pat ya kene video. Ngiso komen bangila banya kenduk biang pi ling ba kene ka channel. Banginya puli biang ya ka sabat school ka jongi. Ha kene ka singi ngilai poi sai sya ka singi ka ba khaddu lene ka lenong ka ba khaddu ka lenong ka ba khatlai jong kene ka quarter. Ngiso ngu yu blay bola daran kat bat ngi kene ka quarter barok ko wei. Ngilai yo sibun ki jeng kai ngat pi ki ba pat pat mangi ki baya sam lang ngene. Ngilayo sibun ke jeng kai ling ba ka tin ke jong blay ha kene ka quarter boro si quarter te kene ka por ba ngi ong ngilai poi sa ka lenong ka ba khatlai ka bong ka jing pun kut ka jing tip yo jisu bat ka tin ngila poi sa ka jing pun kut ka jing tip yo jisu bat ya ka tin te kene ka por ba ngi nya chaprang ka khot ken ma ko jong ngila ban sham na ka gospel kat kum yohanes kal nong ba san kat khot ka ba live khundai te hakene ke por nga kerpat ya i ba minat ba insong ba ban rap ingi ban ya sam khindet halor kane lane ban batai khindet halor kane khot Kamlay Shibon, kad khot kan mau ka bangi shem na ka gospel kat communis kulong basan kad khot ka live khundai ujisu ukren sha kinoyalam jo kanem jiu ong pijit bhai ki jing tho na ba haki phimut ba phio ka jing imbom jukut ujisu ong kitaru kilong ki baya phla chapang jonga hoi ki jiu ki ngai bhai ki jing tho jong ka testament barim ya ki jing tho jong kinong ya thu pa baro henrei kat ba ki kentaj pat ya ujisu bat kimtip ba kaktin bala tho baro ha ka testament barim ka kedeu chapang ujisu Chris kum uta uktin ubala ngia pulei ha ka gospel kat kum uyonis te ngis ngotho menta ba hang ne ba ngins ngotho ba ujisu hi ulong kata kaktin ka jong blai ta khublai sibun ya ka jing pun so thu lane ka jing batai ka basatna ka basai ka ba jisu hi ulong ka tin te hakene ka por ngin ya poi sai ba basana kwa ban phinya rap yangi khindet ban so thu kai ka ba pan longi ki sanran jisu ban long ki bom pat pan kre na ka benta ka jing satna phna ba ka jing mi pat ka jing jisu wala ki ladon rengkat ba jisu la palat laisnem ka ka daw la se Abang ipet ya kane kawai na ka benta kum ga jing i jonga abang apet ya kane ngi ba kila don rengkat ba jisu hadi laisnem tam kila don rengkat ba jisu hendre nda kila nda jisu la dap satna phna jisu maki ki don kata ka jing du jing kermen ka jing du jing kermen ki don kata ka jing diau na den mar kata ka daw ki wan phai biang ki le wan phai biang chaka ka kam ka ba maki ki ale kon phai biang cha ka kam ka ba maki ki ale henrei nda ki long kam ta ki i kam ta jisu utip ba du i ba le na mar kata ka daw jisu wan biang bat ki ban ai man si maki ban pau ya ki ka ba ka kam ka ba maki kin le mar jisu la bu haki ya kam maki kin le henrei kata ka jing long diau jong kin marum don chu utau kun rat ba don rakat bat ki man ka por te ka jing jano ka jing jangai no maki la se bat uji so ka por kal ka penlong ki kata ka kom on phai no ha ka kam ka ba ki jule man shwa ta khublai sibun ya ka jing pencha ki jong pi ngi i ba jisu uwan biang hakin dai ngi i ka don ka jing ya dai ne ba jisu sim la ino ya ki sanran wala lej na kene ka sla protai tingin dan sibun ki jing kai ki bangin yo bangin kat bangin ang ya chaprang ha kene ka por lesingen kerpat ngin kili biang ka ngin yo ka jing batai na iba minan ka kerpat pipin ya rap ingi khendet halor kene ka khot ladangi puli hau yohanes kal nang ka ba arpoi ka khot ka ba nyong i spang uni usanran ba uji su it nei dangi yo ngi puli ngi i spang ka upetras bat unu senran bakat baki dang itong dok khan dei kim sim layo re uji su wan ong berat ya gajar sia kaliang kamban dei hang tu kin sayo ka pen ka ban hang ne ong ba une udi ta senran uba uji su it sadin nung si isu su olar kata tengko ba pin ya tho ingi la se pin ya sami khindiat chipang we unu senran ba uji su it la se kan lo gijing percaya yangi baro ki baya pet ya kene ka video Kublai Shibon ya ka jingkeli ka ba pi ai singa ni klimat ko bangin ya pej na Yonis arpwe ka khot ka ba hanyau lesingin pulin adu ka khot ka ba hanyau ka ong namar kata
usenran ya uba ujisu uda ik uong ha Petros ulong utrai peleng anda kumta Simon Petros habaulios sngeu ba ulong utrai ubala panpo daki jankup namar ba ulalong lemboj ba ulap panpo yalade sha kaduriau ka jing tho jong unehi unong tho ya kane ka gospel ba udai hi ma u tau senran uba ujisu u ije namar ki senran jong jisu nyaungut kila don hakane ka duriau kali layaban letong dok kha Petros ula khot iki ba lai wer iki bakin letong dok kha biang din bau jisu ula mi pat but kim shimla ngat dok kha baro simit kile tong dok kha kumba kala long men shwa bau jisu un khot ye ki senran ki ban nengkong gi jong u te anda kala dei ka por men step u jisu ulawan syakar rengkeu syarut jong kaduriau bat kumta u jisu ulawan harut jong kane kaduriau bat kim shimla itu yu ki pen long ba udei unong wei te hinrai u jisu ula ong ki ban bret ya kajar syapang kamon jong katu kaleng bat kumta une usenran uba ije jong jisu ubadai hi unong tho kane gospel u Yohanes ulio sngeu ya kasur ke jong trai ngitip ba u Yohanes udai uba jantam bar u Jisu Kris namar u Jisu bat u Yohanes bar u Jacob kidai la banong sipara arkmi kidon kata ke jinge dai kebajan te u Yohanes ulong hajan jong u Jisu Kris bar udai ru usenran uba khamrit ya baro u Petrus udai ba kham he na pedeng jeki baro namar ula don lok ula don ke yeng kesem te kapen pau ngi hani ba une usenran ba ije jong u Jisu udai hi unong tho ke gospel udai Yohanes Hulai sibun ya ka jing pensangi so tho baro ndai ya ka jing pensai ka bangi yok menta unne usenran udai Yohanes ubatho ya kene ka gospel te let's say ngini jam ngakwa ban kerpat ya i ba wasan let's say kai ka ba pio i balai bu Jisu larangi pet ba ha kene ka jo i kalanong tengi ipat ha ka jing kran jong Jisu ba Petrus u Jisu balai u Jisu dan kam ban keli let's say haduk laisin Petrus satu mi i janga ukeli kita jing keli let's say ula ban keli tang hisin dei ha jing perkhat beri ku jongi ne kelak ban dan kedau balai bu Jisu dan kam ban keli haduk laisin Blai sibun langi pet ya kane ningkong kalong ke ba pensusi ya u ba u yo i ya kane ka jingkeli ba u Jisu keli hadu laisin ba hato mi ijnya menga hato mi ijnya menga kala penlong yu kata ka jing diau hadu kata-kata ba u Jisu keli ya u hadu karne teng ka jing sngau jong u lo sngau ba kadai ka jing artatin kadai ka jing sngau lungo balai Jisu keli hadu laisin ba penlong ya u ba un keli ya u namar ba u i ya kane ba ya u lo bu ban pesa ya ki senran ke u ban pesa ya ki langbrot ki jong u blai ban pen kan mau ya u ban bu kata ban pen bu ka jing mu berkat jong u ba un kan mau ya ke ka kam ke ba u blai ula ya u ban pesa ya ki langbrot ke jong u blai kum ka jing pen kan mau ban kan ne ka jing mu berkat jong u ban kan mau sa ya ke ba u Jisu ula ya u ban tre ka kam ta khulai sibun ya ka jing ya sam ke jong pi let's say nanai ke por sai pa minat let's say idan isu ban ong halor kene ke benta banya sam su halor ne benta le ne ke isu ka jing kai ru ka bangila banyo nang ni kendiat kemban ban ya kane ka jingkeli ke ba piong balai bau Jisu kuli hadu laisen yo Petrus ka pen kan mau inga ba u Jisu ulai thul pa yo Petrus ba unsalen yo laisen shwa ban sanar phna yo te u Petrus lalen yo Jisu hadu laisen hak tu ka met bala kem yo but ondau siar la riu hang tau Petrus ula kan mau ye kenten jong Jisu te u Jisu u yaban ye kenten ba u Petrus lada un ich ni ya u Jisu hatu unda u ich shisha ni ya u Jisu but u Petrus hang ne katu ke jinglong song shit be jong u se kala kham thanda hadin jong ka jing yap jong Jisu Kris yo i ba baro ke ba Jisu lai thol pa ki jialong shen
baru Jisu ru uya thu lepa ru ya ka jingyap ka jong Petros ka ba unsa sya penyap unsa sya sa nar phna kumbai Jisu la penyap. Ka khubli sibun pi baro armut ka jing sam ka basong sunat. Jisu keli Petrus. Hatu mi it yang mo. Ngat kata ka de ka jing keli ka jong Jisu yang iru iwe piwe. Amen. Pi ki bapai hatu pi it Jisu. Hatu ngai it Jisu kata ka de ka jing keli ka ba Jisu keli ngi simet. Hoi ngi tep ba Jisu kwa ingi baro pengendan kali yang Jisu. Jisu la it chwa ingi. Henry ka jing keli pat kalong hatu ngi it pan em Jisu. Tengi ya chaprang ngi shushu habangi paj hagane ke ju hi kalenong ka lenong jung yo anis kalenong ka ba arpuai ladang ipaj ni ka nadu ur khar ka ba arpo arhang ni iru sibang Petrus si kai ke ba penlang yu Petrus ban kali ko try une pat kumno phi ne hading ke jing keren ke jung u Jisu ba Petrus ha ka to ko por kai ke jing mut jung Petrus hang ni ko ban kali i ba minat ban song ba nyarap ngi kai ke ba penlang yu Petrus ban kali ku try uni pat kumno hadin ke jing keren ke jong Jisu sipang Petrus hakal nong ka ba arpui ke khat ka ba khat khandai tar khat pra khat khandai theng ne ukli pat sipang uni Yohanes uni sunran ba in uni pat kumno la se hang ne kai ke jing mut jong Petrus hang ne kai ke jing perkhat ke jong la se Ta sutnat kata ka jing keli haba Jisu la keli gitu ka jing keli ya Petrus hatu mi it menga ukli do laisen kat ba ya gitu ki we kisenran uklem keli but ya Yohanes uwe ni kisenran ba jan tambat ba it jong Jisu Christ uklem keli te uong ya Petrus la pipule kat khot ka ba khat khandai but haba lar keren ya kani uong tubut ya te ka penlong ya Petrus kumno ba yaune meklem ong habatang yanga hagajing sung tho janga hane ba Jisu ai kata ka responsibility kata ka jingkit kle ka ba kham halor kada ya Petros namar Petros kumba ong mane ba udai uba la kham yaw na pedeng jengki baro bar udon kata ka jingkit kle ka ba kham halor ba unyalam ya kane ka kenhun ka jong Jisu Christ Jisu unsa kiuno syabnang te ka penlong ju uban keli ya kene ke jing keli te kata kade ke ba Petros keli ya kene ke jing keli ya Jisu ta tengnya ngaku ban pule na ka khubli sibun ka jing pinsai ke jong phi ngi ha ka ne ka ju iklenong ka dukhat ka ba aklenong ba arpoi dukhat arpulai arpsan ko ne namar kata la tep priang ka ne ke jing ong haprang ki para bungai ba utau senran yap Henry Jisu sim laong hau ba yap Henry lada ngamon ba sa tat onda ngawan ka pher ayu yeme kane ketika jing jubab ka jong Jisu yo Petrus ha ka bai dei bat Yohanes uang lada ngamon ba sa tat onda ngawan ka pher ayu yeme nase iba basan ila banyarap yangi ha kane ka benta kai ke jingmut jong Jisu hang ni ya kata ke jing ong jong kan lada ngamon bo unsa tan dangawan ka per ayu me kai kata ka boong ka thau ya kai kata ka jing ong la sa tat andangawan hakane ka benta aldang ya pet ya kai ba Ukraine Jisu kalong kai ka jing pen kulmar ya ki kalong ka jing pen kulmar ba kila kulmar kane ka rukomba balai Jisu Ukraine kumne kamut ayu ba Jisu ong kumne ba lakade kamon suble hadu ba undawan ru rekane ka jingkran ha ka jisha ba Jisu Ukraine kane kam theo ya ka jing thulupa handrai kade kam ka jingkran Jisu ba unya thu ba Jisu udon kabor Jisu udon kabor ula man bu ya hadu ba undawan ba unomia bru handrai hakane ka por kini ki breu ki don kata ka kum ka jing klumar mo ba Jisu Ukraine kini kentin kum no ba ula man bu hadu ba Jisu uman ka sen kap ar ma piong mo ka jing kli handrai kane ka theo kam theo ya ka jing thu lupa ba unle kum ta handrai ka theo ba Jisu udon ka bor ula ban penne ya no breu lane ula ban le kano hadu bon Jisu na wan da ula ban no penyap ya uru hadu ba
ujisu unwan reka ne kam dai ka jinga thu lupa ba kan saja kum ta reka dai tang ka jinga thu jong ujisu ya ka ga ba jing kraw bor jong ujisu ula ban le ke baro kan ne ka dai ga ba ngasu thu kan ne ka benta Amen. Jisu dan kabor deh. Amen. Jisu syah dan kabor. Ula ban le ke baro. Tak kadang ngasih perkat bunsin. Ublay udan kabor lada ukwa ban pendu ingi rundai. Ula ban thau ke jingmut ula ban thau de ki jing thau le ki bru ki babha ki bom de bopop mangi. Udan dia kata kabor ula ban le kata mau de udan kabor. Henry ublay yangi umju eno wala ngi long ki bru ki ba. Pom ujisu udan kabor ban penstom yangi Henry ngi yo e kabor ka pasuk tunat. Tengi songu ya ka jing iet ke jong ublay. Lesingin poi biang sai ba basan habai de bat kene ka jing sai ba ka jing dum. Ngakwa ba pin yarap ingi kendiat sipang kene ke jing sai ba ke jing dum wai ubalang utan rayo ke jing sai ngi ngakwa ba pin pensai ba pin yarap ingi ban pensai kene halo kene ke jing sai ba ke jing dum wai utan rayo ke jing sai lani wai pat utan rayo ke jing dum pidan e banya sam halor kene ke mat kendiat to kini an so banya poi sipang kan ga jing sai ba ka jing dum kini an ko ban su ba hidai berka bor jong jisu adangi ngi kum ki breu bun stin ngi don sibun kita ki jing artatin lane ki jing patiau lane ki jing bom perkat ya kata ka bor ba ka jong ublay ni perkat ba ublay ulong kata ki jing sai bang ni perkat than ya kata teng teng kum ha jing imbreu jongi lane don kino ki jing jia ki jing ningkong ngi jiwat para breu Hendrai ngim da perkat ba ublay ula ban le ke ublay udon ka bor halor ke baro ba tang na ublay hi kajing imjungi kalong ka bakordor ha ublay kajing imjungi kalong ka bakordor hadu kata-kata Hendrai bun nangi ngim da watan ni ublay ningkong ngina bu tan ni ublay ningkong ba ulong ka bor hakino ka baro mar ba ublay kumo ong ulong kajing sai ngalong kajing sai balada ublay ulong kajing sai te kamlong ka ba bangin sutu mano badai ka jingdum hakano korkom kadai kata ka jingdum namar ka jingsai kalong mar persa ka jingdum kembangi ngitip te kanek ka bang ko awat pensai phi bal rang ngitip ba ka jingsai kadai hakane ka benta ka jingdum kalong mar persa yu ublay te ki kum ki kita ka mar persa yu ublay lane kum kano ka kam ko mar persa yu ublay kata kadai ka jingdum ta ngai beteng sakui ga let's say kata ka jing batai jong pi ke basong tunat basai ngakwa ban larangi pet pat ha uyo nes kalnong ba lai khat bakhat khandai arpoi gong larangi pet ki bru ngiyo i ba ki bru ki kham i je gai ja ke jingdum let's say ka ka dau pila ban ya sam ngi pi ha ke jing perkhat let's say ka dau ko panong ki bru bakin kham i ja ke jingdum ma ban ke jing sai ko bo pila ong ba ke jing sai ujisu hi rong terai jong ke jing sai ka bu mun ngi so abang ngedan ke jing sai ngedan ke jing elam ke jong ukris ke jing elam ko bapha re bolai kum ki bru ngi kham so tanat ya kata ka jingdum ya ke basniu ya kata ka ya ke jing sai mo ta bless bun ladangi pet barabor hi bun hi na ki breu hi kham sutanat ka jingdum namar ai kata ka jingkmen ngi hi baro kum ngahi ru kum jo ngamat sibun ni kata ki jingdum ka jing sutanat ka jingdum ka jing sutanat namar ka ai kata ka ya ka met jongi banlong pan penhun ya ka jinglong met ka jongi pan penhun ya ka jing kwa brai kum ka jing kwa brai ka jongi henrai ngakwa mena same phi ya ka jingkemen ka ba bangi kemen si sana duk ka duk nut pi habang ya page pang ka jing sai ba ka jing dum habang ya page pang ka ba ha ba ka basniu kane ka jing kemen ka jing sungup ha ka basniu kion sibun ba ke kion ka jing kemen ka ba hadu kata-kata ka ba ngim sngu ba kane hi kalong ka ba hatam yangi bangin le ka ba sngu penso ba hatam yangi henrai lada phile kano ka kam ka ba phi sngu kemen re phidon ka jing ting kata kam dei pat ka jing kemen kalong ka ba han re la phile ne ka jing kemen ka ba ka jing sai ban ong kono korkom la phile kono ban phin yano kam ka yano kono ka kom ka kam sngu ba ka ba phidlai lut la phile ka kam ka ba kalong ba philai lut phindon kata ka jing ting yano la da phile kam ka ba sneu phidon sibun kita ka jing ting dei namar kata ka daw ka ne ka jing kemen ka jing sneu ka don ka jing ting ka ba selendet jongi ngile kono kum ki kam su bha jong ka perthai gidon ka jing ting la se ka jia kono ni sa kem la ne ngi jia kono ki benta henrai la ngile pat ka jing su bha hak ba
kalong ka jing suk men sim yang ni de kata hi ka jing ka advantage la ban ong ba ngi de ban don ka ba ka ai ka kam ka ba ngi de ban su ba ban le ka ba Ta kublai sibun ka jing sisa kalong ba kum gibreu. Sotonat ya ka ka ba long persya ya ka ba ublai upha. Dai ngim sotonat ya ka ba ublai ukwa ingi bangen le. Le sing ai uksa menta ban puli ya ketin ke jong ublai kadai ka ba ublai ukwa ingi. Henry ngim sotonat. Henry ban paj pad ke bangen pelut por ban paj ikwe pat ki bade jong ka pertai kakak sotonat kadadan gajing sotonat bangen pelut por bun kenta bangen le kai ki phone le ban paj kini katai le se sotonat kata kadai ka atiar ke ba usaitan uyok penan kami ki brio ladangi ngem but ya kini gajing sai le si iba minat idan ban ong halor kini benta pi ko banya sama kini benta. Kublai sibun ngia i hang ne ba utun rai jong gajing sai udai u Jesus Christ. U Jisu ong ngalong ujing sai jong ka pertai. Ha gospel Yonis kalong ba pra kot ka ba khadar. U Jisu ong ngalong ujing sai. Til dangi but u Jisu nginom ya ha ka badom. Ngidon ha ka jing sai. But u Yonis u tho ru ha ka lanong ka banang kong kot ka ba sao do spel da ni puleh hang ne ba u Jisu ulawan ka pertai ulong kata ka jing sai. Henry kita ki badai ki jong u kim sim la priang ye u ba ma u ulong kata ka jing sai te ki briu ki it ya kata ka badom balai hanai roban ra ka jing sai ka jing dom namar ba ya ki kamba bha ki briu ki jule ha ka por min sngi ha ka ba sai ka ba yo i de ki briu but ki briu ki ba sniu la batu ne ba lute la ne ki briu ki ba le ki nu kamba sniu ki kam sngu tanat ha ka por bam don ba yo i ha ka por ka badom la ki lek tu ki lek penyap briu te kini kiri kam kiba ubaman open shoy kibreu ha Matthews kunong basan ngat khot ka ba ogalong basan ngat khot ka ba khat nyeu lagi pulih ne ba u Jisu ong to pensyai kata jing sai jong pia khmat jong kibreu ba pin pedon burom ya ublei lemba kita jing le ba bha jong pi kamut ka ka bangi le da ka jing sai ha bangi don ya u Jisu ka jing im jangi ka jing sai jong ka don hangi tingi le ya ka ba pendon burom ya ublei berkata kapan i yang i bangi don ke jing sai jung Jisu ha ke jing im jangi ha jaka jung ke jaka bangin ya mai bangin ya pen pelu ding ya ke jing ya kajia ngilong kita kinong pen Yesus ha jaka jung ke jing ba ngilong ke badom riang ke jing sai jung Jisu katang san hangi bangalong bala ban nyasha te kumta ke jing sai jung Jisu Christ ka don hangi ladangi don ya Jisu ha ke jing im ke jongi Amen. Kata ka jing pensai ba sotonat ngai barok pi ki perlok pi ya sngo ya ki jing pensai ne ki perlok ki jonga ne ki bala ai ki jing pensai ka ba sai ngai je pi barok lada pi dan hau Chris pi dan ya ki jing sai lada pi but ya ka ba Jisu but la bu nuksan menta kui la si bun dan ha ki jing le ki jongi bun sin ngi kentai ke mengi kran ngi but ngi sotonat ya ka ba dum ngi le ka ba sniu dan ki boang ngarang cuy dang men sngi ka sngi Sunday mo ka bang khat ka sngi Robibar ne ka baki babun khat sngi ublai dan ki ba ngai kran ba oi perlok janga ong ba tang u Jisu namar ngakan mau kata nama haba i ba minat ikran Jepang ke jingdom lada u Jisu dan hangi gajah kata ki ong ba u Jisu tang i kum ba ukran dom hatu kalong ka ba bang kran dom halong kalong mo bangin dom teh ni ngakwa ru kendian lesingan abiang ke porse iba minat om tang halor kata ke jingkelin ring ngakwa ru penyerap ngi hakene ke khot ke pasau pasau la ngi paj hakene ke benta ke bu Jisu ukran Yohanes prasa usau pilong na ukpa jong pi usaitan dan si perkat kendian kesau kumba khore pidi pilong ukpa jong pi usaitan la se ke ba penya sam yang halor kene ke benta ta namar nyo i hang ni haka lanong ba pra Yohanes u Jisu kran yalade ba uwan na ukpa ba ulong siteli bar kupa ki jiu ki sngeu dom ya kata ki ong ba kran ben blai bar ki mithu yu ula ong ru bangalalong shwa yu Abraham ti kila ong ru yu ba kumno metang san phus nem padon me ong shwa yu Abraham te kim ngai ki kintin jong Jisu te u Jisu kran ya ki hane namar ba ki jumudu yu Jisu man gapor
ki kwa roban penyap ye u Kiwat daw. Jisu kudeu manu ba udeu nong penyap breu Usaitan udeu nong chana breu ba nong penyap breu te Jisu ong ki ba pi dei ki khon jong uta ken la ngilong ki nong penyap breu ngile kam sniu ngi dei ngi sngo tho ngi dei ki khon jong no ngile ya kamon jong no te haba pikren happy ong spang ka jing dom riang don ka por ka ba Jisu ru udom haba pen khoi ya ka temple ha Jerusalem ba ki breu kini ki jiu ki adi ki athet ha ka counter jong ka to ka temple ki wan ra ki jing di ki to ki jing ri ya ki lang brot ki blang nam ta ki jing knya jing krem ndrai kam dei ban le ta Jisu upen klem lut ki to sempat ki do shabuk but Jisu upen iya ka jing dom ha to ai don ka por ka bangi hab ban pen iya ka jing dom kata ka Jisu pen iya kata ka ikhtiar ka bor ba teng teng hab ban nyadil ya ki jing ro da ka ba ni haban keren da ki ten ki ba kham nang ba ki we kin sing tho don ga por ba ngaru nga dom hi ta ba omman ga por te khanang ba ki we kin sing tho namar la dala pher ka sur ki we ki sedang ban sing tho Ni ran ko wan ban ka ga banta. Ba de bat ka jing dom bun ki breu ju kli. Namar ma pi de kita Kristan ki nong bot ju Jisu balai pen mi ka jing dom ha to ka jing dom ka dei ka basniu kene ka jingdom bun ba ki briwi kili kene ka jingadom hoto ka dai jingsniu haka we ka banta gila ba nong hoat ka dai ka jingsniu ka jingadom yu hunrai ka jingadom kam dai ka basniu hunrai ka ba pensniu kolong kane ka jingbat nut jongi ka banya dom kamlong ka basniu teng ka penlong ka jingba mani suthu hunrai kane ka jingbat nut jong phi lada phi domino no phi bu ka jingbat nut happy kata ka dai ka basniu pen kemauro ikin ten ba apostol Paul ong tu bitar lani ngila bandom tamba wat laptop ngila ban bitar ngila bandom kata kadai sebentar na ka jing sneu jong breu bangim dei pat ban le pop kemba kadai ni ban le ko boleh sibun ki jing pencai ki basotanat ha ba dei bat ki do ki breu ki ju ki bom sim lap diang yu Jisu ba wan ok pa te ladangi lani mapi barok ki bapat ya kena video let's say ki perkat pempat ngai yu Jisu kalau long thik dei hatu ngi ki khun ki jeng Jisu ne kun jong setan hatu mangabat no pingi kwa ba Jisu unde kapten lane pa jong ngi lane kwa bu setan ulong pa jong ngi nong yalam ka jing jit ke song ngi bangin but ya tin ke jong blai kum bangi ya song menene ladangi but ya ke jing sai ke bolong Jisu Christ kata kadai ke basotanat tam bu Jisu long pa ujong ngi te ya ke kumbang ki porlok kelai sam spang kata jing dom ngi kwa ban ai ku blai ya ke jing sam jong ki ka ba sotanat kumbo ngi ya ke jing dom ku jong Jisu ndai kumbala pensngo sangiru ngim dei ban pu nut ne ba uto porlok janga la le kam tai nga ka to porlok la le kam ta ngaru an sa le kala kata kan long ka bas niu yang ngi we te hang ni ngi ya cha khmat ya state ka por le se nang ya habang ipat ya kene kala nong Yohanes kala nong basau khat sau pun riu hadu san pusau ngi ieh ne bakat bu Jisu la lipat kana Galilea yang ne por lawan we orang bas im u ye thu bu kun jong upang ula kerpat u Jisu ndai ba Jisu un penkhia ho ngi i kadang kejing apeng jong ne brion dei haba ukun ustam madu bam song si henry kejing kali hane kalong ka kejing ka ba shisha ka ba don hapo kane ladangi puli kali ne nong le se i ba minute so ba banya sami halor kane ka benta biang Yohanes kanong ba sau pun riu san sau ka kejing ka ba shisha ka ba don hapo ka kejing ka ba khampalat bani kejing pang jong ne ukhna kane ka por blish bon ngi i hang ne ya kejing syam jong ne u we ne ki rangba jong em ula wan show Jisu bat ula pensngeu yu ba ukon ju ula jan yap ba un penkhia yu ka jing hane kalong ba na ukpahi jong une khna ubadon ka jing pang ka namar une ubreu hane ukwa tang ba ukon ju unyo ka jing penkhia karba kata ka jing penlet jimut jong syapang Jisu kamdon syapang ublei pat syapang kita ki kam phala ke jong blai ha ka jing im ke jong kamdon te kane ka long kata ka jinget jong ki breu ba
uneu breu kala ban long ba tang lada ukon ju unyo khia le si unget yu jisu baru jisu ukren nya kata uang hane khot besau pra anda kum tahu jisu lo ong ulem da pinyo i yakidak bat kikam phla pin om nget setia kani kadai kajing jong neu breu nomor ba uap yakata ka kamba khanang bu unsa nget ba u jisu udai utau nong penkia u jisu udai utau balapha da ublai bon sena kajing jongi ki breu ngisim kabu kumta ni ap tat hadu ba ublai unda kerku yangi ngindio i kita ki proof kita ki evidence kita ki sakhi sabut bangin sanget ya ublai bangin sapriang ya ujisu kajing jongi wat na pedang ki kristan ro lesi don ki ba long kristan ki ba ap kemi lenti ba kabalang kan ai ba nang ta lada kamdon kajing yo nong kamdon kajing ai kumtakin kan randin no nak ban bot ya ujisu kata kadai kajing nget kata kajing hikai kabana keperthai kabana syapo kabalong kabakala yangi kum ki kristan ban nget kumba une ubre ungai ta khublai sibun ya kajing pencai ka sultanat bakum ki kristan ngi ban song tho ban but yu jisu kade bangin ke baro ban len nadi amde bangin perkhat dak banyo ha kajing sisa la da ngim kemi lenti ublai ukur khu sisa ngi kajing la da ngi kemi lenti dak banyo ban but yu jisu ngi nam la ban long ki bro ki ba chi sai ublai ti sha bangin penkut ngnya cha syai ba basan meni pila keren pang kabor ke jong jisu kini ka lenong Yohanes ka lenong bakat ari ka dekat ka ba lai pu ar ban lihat man kini pi kadon sakawai pat hane ka ba yu i kani ka singi ka ba lai ka ong ba ka jing hikai ka ba wan na jrong bat ka jing hikai ko wan na po kani ka jing hikai ka wan na jrong ni kata ka theology from above ka dai be da ka jing ngai ka dai be da ka jing ngai bangin ngai yu jisu ngin ngai ka tin ka jing u ngin ngai ka jing tho ba khoj ngin yo ka jing imbam jikut klemda don kami ki sakhi sabut ki ba na sabar lani lembaga history ban ngai yu jisu udai turai jing kulai sibun ya ka jing ngai ka dai bun sini wat ya ka daun dai ban ngai ngi haban dadan ka daw tengi lai pulih kini ka kotar hi ki lenong ki balalaj ba bun sin ngi bun ki bru ki khmi lanti tang la dai i ka bor ka kamba kin ngai dai yu jisu la da kimi i ke nam ngai Henry ngi i la ngi pe ja ka ke sithi ke jong u Jacob ndai i ba wat ki su du ki ngai ndai tembakin don ka jing le hai tim ngi jing le te kata ka khublai sibun i ba mina ke jing percaya ba sultanat te ngni ku ong ba basan min ikran sipang ka bor ke jong jisu hang ne hau Yohanes kal nang ba khat ar khat balai lai pu ar ka kren kong ngate ondala kentiu yanga naga kendo ngan penuan ni kibreu baro halade tila se kai ka jing hakanu kurkam kane ka ka batai ka bor Yesus Kristus hakan ne ngin page pang ka bor yu jisu ba jisu kren ni kine ke baro hakapor sha ba u an sanar phna ndai u la kentiu hakading phna wang bon perman ya baro sha Kristus kamut ba baro ki breu kin yu i markin tip ya u jisu kin yu i jisu hendrai ke ka bakong san kalong ba hangi u jisu ai ka bor jong ka jingjit ulong ba baro bakin tip bakin yu i u jisu kum ngi bon na pedeng jungi ngi tip ngi i u jisu hendrai ka we kalong ba u jisu ai ngi ka bor jong jingjit ngi don ka bor jong ka jingjit ba to ngin jit ya u blai ngin jit ya u boman kata ublai u ai hangi bangin jit kamon jungi ngimla ban ong ba ngimla ban tian ya uboman ba ong let's say une uboman ba me mila pha me sakane ka perthai u pensoi ngi kumne kum tai nam de namar kata ka daw ngi ngop hakini ki ek baro kata kam de ka jubab ba ngi ngin ai ya ublai namar ublai ai ngi ka bor ban jit om tang kata ru hendrei ublai ai ngi ka bor om tang kata hendrei la ya ki jing pensoi ba uboman u pensoi ublai la pen krek lupa kalenti yang i bangin light nya kata la pen krek kalenti bang light nya kata de namar kata ka ong yai sa ha ujisu ki don sibun ba ki jingkeli balai bangi hab yang sa ba bat ujisu balai om bat ka perthai ne balai om bat kini kiwe namar tangi pej ha ujisu tang na ujisu hi ka jing im jungi kalong ka bakordor mar ujisu ulong ka jing im ulong ka lenti ulong ka jing shisha ulong ka jing shai bat kum ta ter sibun rein la pej kini kiwe
ki susah kot tang haka perthai deng dangi yesa baru jisu nginyo kata ka lenti berka beneng mereka we kolong bangi dei bandon kata ka bor ko jingjit kumba ula ai jingjit ngi banjit ban yesa 4 jisu le benyo kata ka hima gi beneng ta khu bli sibun ni jing sam jong pi te shwa bangin penkut le se nai ke por si ba minut le se nai nya sami khendiat ha ka bai de ba ka jing hikai ka ba kan jaman sim ka bang yo ling ba ka ne ka lenong ha ka ne ka singi ka bangi pule Kublai Shibun hang ne ka singi ka bangi pule kumbala pule na Yonis khat ar lai puar uji su ong lada kentiu yanga nak ne ka perthai ba yiki briu pan kring shanga ba un khot ikita ki briu shalade te ka pan kan mau haba ki khoni seral ki lepop hagri klau ba ki tu ki psen ki badon bi ki lapu ikita ki briu bat ubleu ong yaw Moses ban thau dau tau psen renong bat ban bu yu ban sdin halor ka ding bat baro ki briu ki ba pet sha tu psen ki pan ma bi ki pop jingki ba ubleu ma bi ki pop jingki hau Yonis kelong ba lai khot ka ba khat saw khat san bon sin ngi pule tangat khot ka ba khan reu bleu ikata tai perthai harai haswa ka tu khot ba khan reu ka tin jo blai ka ong ba kumba Moses ulas din yaw tau psen halor jong ka ding kum taro ladangi nget ba utub sen renong ka theu yo jisu ban ma ki pop jeng ki breu kum taro an kan tiu yo khono breu halor jeng ka ding phna til da ki breu ki nget ki pet yo jisu kin yo ma ya ki pop ki jeng ki bat ling ba ne ka ding phna jong ka jing it jong blai ye ki kenja ban reu baro ka ba khring yangi pat bangin it yo jisu hoi ka kala ban long ka basuk yo jisu lara un hier na ka ding phna hanrei habangi pet ya kajing i ju unam ta ka jongi bangin yo kajing imbam jukut nakam ta kita ki ba i ju hau jisu yap nam ta baro te kumno ngis nguthon em ta kajing i ju ka ba kring yangi kata ka ding phna jong ka kalbari ka panlong yangi ban nyai sa baru jisu amen ta khu bli sibun ya ka to ka jing ya sam ku jong pi baro ngai kala long ka jing kerkhui pi baro ki porlok ki bapet ya ka ne ka video ba ya ngahi simet ru kalong ka jing kerhu ka bakrau te to ai boble nang idor kat bat pi bangin saya syam biang kan ka kuatar ka batmai snem ka batmai kat bangin ya puli biang ya ka niki kot nang ki jongi te bangin ya pen dep no ne bangin ya penwai no ya kan ka jinga sam ku jongi ngan kerpat ya iba pasan ba insang papan dohai penwai dunia duai ame blai ku pa ban bor boro blai bakrau blai badap de ka jing it yuan hajan jong me ko try kane klimat ban aingu eme ban ai kublai eme ye jing bahas bun ga jong me ber ka jing it ki jong me ko try ban la yap nam ta jongi ki breu ki bopop ki bom don do re ru em re ko try ki kerpat um sim khu jong me bom don lam rakat ban ngi ni ra pi ngi baro iwe pi iwe ba yus ngau ba yu i ne ko por tin jong me ban kin la ban bu ka jing mut ji berkat ek ek ba mem la kren halor jongi iwe pi iwe baro ya rap me ko try ki breu ki bopop ki breu batulot bagin la ban yesa hame ban ni non phai sha me ko try nang ba mun sim khu jong me ko try ngi la ban tray ka kam ngojong me ngila ban wan sha me ko try nei kerpat ya me ba min dalam rakat yangi baro ki jing e jungi ba bun ki banta ko try ba ngi im chala ban tip ngi don ki bun ki jing e ba hal jong ki banta han reng kerpat ya me ba min dalam rakat yangi we baro banta ba hadu ki artak ba bom jukur ru amen amen